kajing sedang jong ka plim kadai haus nam arjan rupunyo haba ka Pyrthei kalaman jing do thiau ka bomla shu ban pen ba namar kajing kala kamariang kajing im jong ki johor kala putno hadin ba kajing im jong ki johor kala jano kajing long ka oksigen hakala air kala hir shaba palan ki brio ki haban thied oksigen ba pemi da ka wei ka kor tambala ban im kandai persen dong ka Pyrthei kala don ha kajing dum bat ki brio ki yap na kajing do ban ring Mynsiem ha gini kajing tang kawai ka sor ha Australia kebrang la ban im berkataru kadai lengba kawai ka company kabala tip kum ka kroni kop kabala shina daga artificial oxygen henrai kata ka oxygen dala ring Mynsiem selem ka penlong ni kibriu ban yo jeng pang ka bae ka baki khot ka jing sitom ka jing im jong kibriu kala duna berkala ban ja no shen ugi then white udai wei unang song snong ha gani ka sor ha Australia baru porlok jong bekerteng wujud ditrai kum ki makanek ha ka company kroni kop kani ka company ka tresh tom man wat dawai ban penjam ka jing sitom bat man ben impat ya ka Pyrthei ka lok jong uithan ka zanti ka dan ru ka jing sitom uithan utre sitom ban yo pisa bat ban thied oksigen baba na benta jong ka ha ka wei ka singi ha ba uithan bat wujud kidang trai ha ka krem ka CTO jong ka kroni kop halor ka particle research ka Regina Jackson ka khot ya ki arbut shopis jongka hamta ka ya do ya ki shaphang jongka bat ka ong ba ki breu kin klat no shen lada ka jinglong jingman kam kala ka sapan pau batang uithan bala ban yarap ya ki breu bat ban pedim ya ka Pyrthei uithan ukmi daga jisngan bat unget habau yo snow kum kata ko kubor henrei ka Regina ka kwa ngun let pet ya ka wei ka lap jongki ha ka lap kadon kawai ka kor ka bahe bah doktor jong kalap ubakerteng ubili mitchell ulai man ban pau yela de shau ithan bat pet ya ka chengdeng hakti jong ithan kisaya tho hau ba ukpa jong ithan doktor Richard White ula sedang ya kani ka project la arpos na manchwa ka kor ka bakmi hakmat jong ki kadai ka kor bala ban let cheki por manchwa ka peki khot chronicle ha ka sen nang kong makila panan kam da ka kor kila haban pha da ki radio wave ban wat ki jing don ha ka jing long ha ka ta ka jing long jing man kila shem da ka jing start ba ha po south pa nyau snem kata ha usnem arjar south pa nyau kusau ka Pyrthei kan bahabiang bat kan long ka jaka ka padap da ki jor ka bala ban penmi oksigen bat ban penim ya ki brio ki nget balada ka jing im ki brio kadang don hadin ki pau pau snem kala ban long ba kila yo ki jing kala na peta ki jing jongki henrei kadan gajing jia pun bu ai gi nang tho dor ka wave ka ba kila pha kala wan phai biang shaki haba kila pen priang ya ka kila ya sngau bo briu na kala wei una pha ya gajing kren ba om pha yo i than wai kumta ka Regina bat ki parlok tongka ki kwa ban pha yo i than shakala wei ban wa ya ka dawai bat wan phai man penjam ya gajing sitom u i than usngau longo sikat dei bat shania ya gajing kren jongki umodor baka Regina ka shupla klem jingmut klempep kwa ban ino ya kalok jung kabadan ha ka jing sitom pat let shakalawai kumta ukun taj ban yaram hadin kata uithan bat wujud kidan hakawai kedukan disha kabaki thied oksigen ban let tikna wujud upersyang ban pensyai bat kerpad ya uithan ban le ya kata ka jing tmu bat ban yarap ban pedim ya ka Pyrthei henrei uithan usulap mat bat ong ba kwa ban long kumukpa jung uithan usmau kut jengmut ya ukpa jung nambar dan lang hangta nak benta jung arpaus nem menshwa ukpa jung ulami nak nalayin bat shim lawan paishu kat ba ka kmi jung kala sha penyap haba udang long kena nado kata kapor lari la sumar da wujud ya uithan uyoi kumu para bakame bat perlok pakarpang usngau ram ya ukpa jung ba ule ina ya ka kmi jung ban pendep ya ka project bat ula ong ba kwa ban yai hakalen pi jung da ka ba ino ya kalok jung ka badan ka jing sitom henrei wujud upersyang bat pengsan yu da ka ba ong batang kata kalenti ka ba ula man pedim ya kalok jung kadai dak pawa da kata ka dawai uithan ukan mau ya ka singkha jung ba udap prasnem ba ukpa jung ula ai jing ai ka ba kring ka ba long kum ka box ka kanja haba uthep ya ki kti jung sapo kata ka box ka kor kalami nangta bat kalane ha ka kti jung Richard ulabo ya ka korban shirta hagakti jong khun labun snem barlet henry uithan tip ya ka jengmut jong kani ka kor haduk menta
Hadin kata halaying uitan upun syai ke zanti halor gijing dia hakata kesni batkaru ka kerpan yu banlet kum la syai dang step uitan utho nan wan pai biang shapi ha usun tiunar barwi ekata hajan ke zanti ulalait pai biang shaka office jongka regina bat penpau balada ula ban yo tang kawai kadawai kin hab ban aishwa ya kata kadawai shaka zanti ka regina ka Pdiang bat kalik raya upat shaka lab u Dr. Mitchell upani yu ya ka jan bu de ban pong shwa ban rung shapo ka kor haba ki sedang ban pensya yu halor commission jong uitan yo sngau ba kim don jik thumu ka batikana kim don ka jing tip aa shapang ka ai ka bu un yo I lani mano bu un ya kando shata hanrei hadin ba ki lepen pong yu uda ka sud ki ayu uda ka kor ai ka ba ki khot archie ka archie ka pani ya ka jing long ka met jong hakala bro shikata kekor kan nyerap ruban penilen tiu haka jaka bo udan hadin kata kila khali u shapo kekor pad haba urung shapo uithan ujat de jing klut lengba ka por muhab na ka beneng wa rupoi haklau ka ba tip satia ka jing do bor na kala er ka meeting ya ka sud jung kumta umi do na ka sisendon hadin kata upej ru shakaleng bar usngau lengo sikat de haka jing bha jong kamariang usyam ba ka Pyrthei kala tikna kiding kidan bat ka oksigen bami na kamariang kalawan pai uyat agalenti ka ba ka archi ka pen iu bad yo I ya ka jingkhang ka pasong bha kum ka jingkhang bat usyamru ya ka wei ka skeleton ka bran hakmat ka jingkhang hanrei ka babpen pelayu ka dei ka clean skeleton hakmat ka ta ka jingkhang bat haba upet ya ka kerteng ka badan house skeleton ka dei ka kerteng jong kata ka skeleton ka dei ka jong uithan usyamru ya ka archi ka balarim badupli ya ka recording ke khado haka lo snow ba wei bri wong ba kane gadai tang ka wei kalenti bat usiat yo ithan haga ta ka por ka kor archi kalib no hangta usngo pitar shikadeye unget ba kane gadai ke jengmut ka bala ab yo hadin kata yo iya ka kor ba judan haga khti jung ka seriem bat ka jong ithan ang ba hakani kame kilat rong jerngam hanrei ka badan hau ithan kami rong sawbet na do ba ulap hong yaka hakata kami upun me ding bat ubam ya kiso hanrei kita kiso kidei ki basniu namar kani uitan ulapri bat ulayap ler hadin ba ulukendit nangta uitan upala ban yo I ya ujud hakmat jung kalap ka basyam ba uitan ulado Mynsiem kumta ki phano ya ujud shata mat ki ai da kada wai banyarap penjam yu kaptu kan ni por hadin kata uitan bat ujud ki syambiang ya ka skeleton jong uru kadan hangta kapamut bakalenti ka balabo yu kadang ne kumta ki pendat kam de ka archi banwan ya kawai pat ka jingkhang kawai ka kor kaskan ya ka khmat jong ithan bat ka sha ki banrung chapo haba ki rung ka monitor ka Pdiang Sngewbha yu ka pan yu ya ka DNA sample bat haba Pdiang ka kor hakti jong kasdang ban trekam bat umi snam hadin balates ka kala na basaw shabajarngam kilat hakata ka kamra ru kilame madhangta gilashay baka day kalap jong ka chronicop south pa news nem hadin ka core time machine ru kadan hakmat jongki ujud ukmen shikat day na marba menta kidon kalat banlet pai shakapor ka baladep hanrei ithan usngausi bat ong baki klampat pendo ya kajing sidom bat uru unkut no hakabayam kum ka skeleton jong bolu yo I menne ithan upet ya ka system lock bat ulap ya ka recording holographic ka balale da ukpa jong uba pensyai ba ka core time machine la thau kurpang ban lung jingtip halor ka oxygen ha ka Pyrthei kalawai bat phano shakapor baladem hanrei ha ka basdang ukpa jong ulayo jingtip bahab ban pha ya ukhun jong shakalawai haba unda ya ha ba ka Mynsiem ukpa jong ulajit panle bat uthau DNA verification na banta uithan bat ujud isngau tho ba ka core time machine kamla shu ban phaya ki namar ba ka battery jongka kalajando hadin south pa news nem ka basngau ma chushu kalong ba ka jin Pyrthei kam jong kala ka penmi jing thut ha ka nuclear power core ka bala ban penmi ya ka jin Pyrthei nuclear hapo saw kunta kani kamut ba kya ban wat lat ban penbai ka core time machine ban lek phaino shwa ka jin Pyrthei haba kilajan kut por ki hab ban pen koloi ha shabar kisngau lungo ban syam ya kanong ba ka bala pra ban ka bala dei ki jur balak ka bala ban imbyang hanrei kalong ka bom don briu shu kapani ba ka Pyrthei kala stang ban dio jingkoi hadin ka jingyap no jong ki briu baro ki skeleton jong ki briu ki dan habaro ka jaka
Uithan ulat siying kalok jong Henry ulap tang yaki skeleton jongka. Kababat skawitar sikat day yaung. Wujud upersyang ban penseluri uban let pai syakapor kabaladab. Namar bakadawai ban perjam ya kajingpang. Kamdon wat haka Pyrthei hakalawai ru. Henry kiktien jong wujud kipin skau to yau Ethan. Upli biang ya kakor Archie kabaulap bat upli biang ya ka recording. Bat usyam baka surjong wujud hi kabala kren bat kapau ba wujud hi bala siat yaung. Wujud urak ya ke pistol sajerong bat ukam ba unam siat yau Ethan. Ethan ujit ban pendep ya kakam kebat kilat nak benta haka basedang. Kumta daga jingnya terilang kila ban benba ya ka power core bat let pai no syakalam. Menta ka chronicle system kala terekam bat kila ban wan pai no syakapor kabaladem. Ki haban up tang lai punyo minute syaban sedang ke jing play ya ka portal. Haba ka countdown ka poi haka zero ka portal kan play ban tet har syaus nem arjan rupunyo nak benta kun balai pau second. Henry Ethan udang syam ya ka met jung haka tei ka jingkang haka ju ka caka. Ka bapun pau pa kim syam lala ban kala AA haka lawe. Ban yo jing syai halor ka jing shisha. Ethan usai no ya ka bateri nak ka arki ka bamenta badubu haka arki ka barim. Da kani kalat uyo ban pet ya ka webat ka video. Haka ba usyam ba ka jing im jung haka lawe kan syap penyap da wujud usapla ba kamdon ka jing kermen ban kala ya ka lawe. Bat ba upersyang ban ya da yo Ethan. Haba skau to ya kani ka jing mun. Ethan ukang ya upara jung hapo ka kamera. Hadin kata upet piang ya kalok holographic ka balale da ukpa jung haka sni bo yam. Usyam no ka jing keren Pdiang ka CTO jong ka Chronicop ka Regina Jackson bat ukpa jung. Kapun pau ba ukpa jung Ethan ukwa ban pendan kam ya ka core time machine bat penpoit ka jing pang ban let no ka jing klat kibrio. Henry ka CTO ka kwa tang ban pendan kam ya ka core ban pet no nakapor ka bala Thied matang kato ban ningut ki bala dien. Henry shwa bakin le ka ai kidon kam ban don ubalek syakalawai ban penjat no ya ka core time machine ban la ban pa ya ki jing tau ki ba im lemba ka bor. Kadon kam ba ka jing trei ka trei ba haboro arliam. Man pendo ya ka jing temu jong ka CTO ukpa jong Ethan ulakang ya ka core time machine bat bo ya ka DNA jong Ethan kum ka verification key. Haka jing ki kanti halor ka jing bo jong ukpa jong Ethan ka CTO ka penjap mardor yu. Kasa hukum ya wujud ban penjap ya ka kemi jong Ethan bat ban ri ya Ethan kenam badala poi kapor kinla ban pendat kam ya kikti jong Ethan ban yo jik bentoy na kalaway. Ethan us ngau pendet sikadai briu bas ngau thu kum para jong upoi ban long ubala penyap ya ka kemi jong baru bandang day ban penyap ya uru. Us ngau thoro bu ulus ngau thu bakla ya ukpa jong uba syam la ino ya ki kumba umun. Haba utip ba ka Regina ka kwa ban pa tang kato ka ningut syakalaway. Ethan upersyang ban khang no ya ka core time machine. Henry wujud ube ban pensanga ya Ethan ban upen pau bala pa ya da ka CTO ban penyat no ya Ethan ban maramot ya ka jingtut ka bor jong kalap. Haba la penyat no ya ka core time machine da Ethan wujud uday ban penyap ya Ethan. Henry wujud la yo ka jing yusno ka batang not bat Ethan. Haki ni kisnyam balalet. Haba wujud yo i ya perlok jung bakum para jung hakata ka jinglong ka bakuslay na mar jung uyo ka jing skosi ka bakrao. Kumta haka jaka ban siat ya Ethan usiat ya ladehi bat ujap no. Haka jing bitar bat ka jing skosi Ethan usyum ya karai ban pendep ya ka jing tumu ka ba ukpa jung haba udang him ka belong ban wat ya ka dawai bat ban penim ya ka brio. Upet ya ka monitor bat usyam ya ka shiti ka banangkong ka bala tho da ukpa jung. Usngau to ba ka khubor pa yong Ethan white kadai ka ba upa hi. Kumta usa thop yang ka khubor badu pa no syakapot bolong menchwa lang bat sibon kiwei ki jing tho ru. Haka ju kapor haka laboratory ha usnam arjan ru kunyo ka CTO bat ka kunhon dong kibriu ki balachit kerpang ki syong langai ban up ba ka core time machine kan sedang ban trekam. Henry ka jing sngau langai jong ki karakala ka jing shisha. Ka core time machine ka pa no ya ki spa jat ki jing tung ki baladu no. Lang bat ka jing tho ka bajop bat ka jing penjap ya ukpa jong Ethan. Hadin kata ka core time machine ka syak penjulor no daw Ethan. Ka balong ka daw ban penpat ya ka jing tumu jong ka CTO. Ha ka bakun ka CTO ka syakem namar ka jing penjap. Ki jing tung ki bala pa no sya usnam arjan rupunyo ki la syak sumar ban penimbiang ya ka Pyrthei. Ka tengah jong Ethan ru ka yo ya usun tiu
kebala pa do bat kas ngoto ya kejeng jit jong haba itan hab bansa ha ka Pyrthei jong kalawai marwai utep ya ujud bat umap ya ka thap bali ka penki ya kejeng mut jong bat kalam yu syakaju ka jaka ka bo lopoi nengkong ha ka ba usngo tunat banyoi ba ka medjong ha kalawai kam don shu umare ban pet ya ka Pyrthei syak benta basalinet badus ngau kia ha kejeng yoi ya kasor ka berhenti da kejeng thong ki balong kensai ka balong ka ba per na kejeng bret jong kejeng lut na ka ba menshwa kejeng jit jong kala kala ya kalawai jong ki brio subscribe na benta ki we bat ki video kum kini